Bantit pun thmai menta kisngi kalong ka basem jing ba khamtam hakine ki budget phone bat ki mid range phone ma namar bala bun palat ki brand bat ki model ki penmi bat ngi i bahaman la kita yeu ki benai kine ki brand ki penmi ya kita ki pun thmai jong kin dai kumta kalong confuse ba banjit kano ka pun bantit namar kilong similar bet kita ki features jong ki biang hawe ki duna hawe ma te hang ne ngi i ba kana ga IQ kala launch biang sa kana ga we ga phone budget jong ka kata ka de ka IQ Z10R lada fi confuse ya katoka IQ Z10 bat katoka IQ Z10X kito ki bakal launch hakine ki banai bala dep ma te kana ka IQ Z10R kan de hapding jong katoka IQ Z10 bat ka IQ Z10X bat hakana ka phone ki kam focus haka performance jong ka display jong ka bat u battery jong ka te kumban chupen kan ma yupi bakana ka IQM ka de ka sub brand jong ka Vivo kumta ki don ki model ki baya de ka ju ki specification bat kana ka Vivo bat ka IQ tekan nuksa kalong kum kena ka IQ Z10R mo kena ka juk ka phone M on sa launch pat da ka Vivo haka live we terik jong une ubna Julai kata kan de ka Vivo T4R bat kena ka Vivo kala decide mo baya ki phone jong kena ka IQ kin ditang na ka Amazon kat baya kine ki phone jong ka Vivo pat kin ditang na ka Flipkart kalong tik kum ka Samsung mo ka Samsung ru ka le kum ta kum haka to ka M series bat ka to ka F series jong ka ya kito ki M series kena ka Samsung ka ditang na ka Amazon kat baya kito ki F series pat ki ditang naga Flipkart handre habaya pe ya ki features jong kini ki M bat ki F series ki de ki juk mo tekana ka Vivo ro kalek kum tamo ya kito ki phone ki ba pemi daga IQ ki ditang naga Amazon kat baya ki phone ki ba pemi daga Vivo pat ki ditang naga Flipkart tena kata ka daw ken kini ki company ki pen confuse ba yang ki customer de handre lada VI follow ya kana ka channel FD Tech pin satip ya kita ki knowledge badru pin sayo jimetoy onda piplan bantit pun temai teh kana video ngin nepet ya kita ki features jong kana ga IQ Z10R mo teh chua bangan sedang wat klet ban ai ya ka like jong pi bat nyon ru ya auto hype feature mo uba ka YouTube kala ai khanang na ka benta jongi ki channel badang rit kajing ai hype jong pi kalong kum kadak ba pi support ya ki channel ba pi singa tenat ban page mo teh wat klet ban ai ya ka to ka hype bat lada pin pat dep subscribe singa ba subscribe mo lada pisngau tenat banang yo i kum kine ki chat video ki ba ai ya ki update chapang ki phone bat ki we ki tech updates te yang ngin sedang ban page ya kita ki features jong kana ka phone ngin sedang shwa ha ka design bat ka build jong ka lene kar kom sina jong ki ka design jong kana ka phone kalong kum nemo ha ka to ka kamera jong ka ki ai da ka to ka circular shape ka ba kamrit mo bat harum jong ka to ka kamera pat ki ai ya ka to ka flashlight bat ka stream kum ki ring light de ngai i ba menta kisngi kine ki brand ki la sedang ban pelong trend ya uneu ring light de hagi flashlight jongki tenang ta lai thu ru ba kana ka phone ka kham slim ba kata ka body jongka namar ka jing reben jongka ka poitang kumba nyau 0.1 mm bat ka jing khia jongka pat ka poisis pa prapusa gram ta kana ka phone ka kham stang bat ka kham sting mo kata ka jing khia jongka ka body bat ka frame jongka kisina da ki plastik lane ki polycarbonate bat ka bak jongka ru kisina da ki ju hi ki plastik lane ki polycarbonate ta haki sim card kana ka phone ka support da ki dual nano sim card tahaka IP rating pat kana ka phone ka support daga IP68 bat ka 69 kamut kala long kata ka waterproof mo tenang taban unlock ya kana ka phone ki ada kata ka under display fingerprint tahaki colors jang kana ka phone ka don arjat ka banangkong kata ka aquamarine bat ka ba arpat kata ka moonstone temen tapat ngin yepe ya ka display jang ka kajing hek ka display jang kana ka phone kalong 0.9 inci da kata ka full HD plus quad curve AMOLED display kata ka 10 bit ka HDR10 plus ru ka support kana ka display jang ka nang ta sis pa RPO Hz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness pat khat light pat nits kata ka high brightness jongka bat hadu khat plus pat nits pat kata ka peak brightness jongka kito ki bezel jongka to ka display jongka ru ki khamrin de kumta ban page film ne page video kana ka display jongka kala khambiang nang ta ka display protection ki ada kata ka diamond shield glass temen tapat nyepe ya chipset lana processor ki ah kana ka phone chipset lana processor ki ah kana ka phone kata da MediaTek Dimensity 7400 bat sa nanometer ki snai o une processor ude batmai bat bakham improve na auto 7300 teha ka antutu score une processor uyo na kana ka phone kumbah niaw lak aa teha ki games kum ka BGMI kana ka phone kadang support daga 60 fps handre lang ba ki updates kana ka phone kan support hadu sispa RPU fps teha ka software jang kapat kana ka phone ki ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 uta UI jang ka Arsnem kin aya kata ka OS update lana ka Android update bat light snappat kin aya kata ka security update tehaki AI features ru kila don kato ka Natalie kana ka phone ka ai kum kata ka Gemini live integration ka circle to search ka AI notes assist ka AI recording nang ta ka AI screen translation bat kiwe temen tapat ngi po ha ka RAM bat ka storage jongka kana ka phone ka don lajat kata ka RAM bat ka storage jongka
Kabanangkong kata ka prajibi ka RAM bat sispa arpo prajibi ka storage. Kabaar ka poy prajibi ka RAM bat arspa sanpunru jibi ka storage. Kabalaipat lane ka top variant jangka ka khat RGB ka RAM bat arspa sanpunru jibi ka storage. Tah kajai RAM bagi la ayah kena kapun kata daga LPDDR4X bat kajai storage pat ki ada ka UFS 2.2. Hangne te kila penduna kendiat mo namar bagi la ada kini ki jai RAM bat ki jai storage ki balak kamrim. Teman-teman nginya poy haka kamera jangka kana kapun kadon arteli ki kamera jangka nadin. Kabanangkong ke primary kamera jangka ka 9 megapixel bat kala support ru ya ka OIS. Haka sensor bagi la ayah kena ka kamera jangka kata daga Sony IMX 882. Unaw sensor te ulak kamrim mo nang taha ka kamera ka ba arpat ki ay tang daga ar megapixel kata ka depth kamera bat ya ka ultra wide kamera ki claim ay mo ha kana ka phone tanang taha ka front kamera ki ay daga live ar megapixel bat ha ki video ru kana ka phone ka support daga 4K 30 fps lada pim down kam ya kata ka ultra wide kamera te kana ka kamera jangka kala biang namar kala support dagi taki 4K video baro ar namar kidur baka shanru la yathu baki kam biang kana ka phone namar baka de ka sub brand jangka Vivo M kumta ki dur baka shanru ki stream kum ki dur basan daga Vivo temen tapan inya poy hau bateri jangka u bateri ki ah kana ka phone kata da usan hajar niospa mAh bat u charger pat ki ada u sapusa won tah ki we pat ki features jangka kana ka phone ki ada ki pratli kita ki 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6 u Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4 ki hagi mic ki don arteli ki mic nang tah ki speaker ru ki don arteli lana kita ki dual stereo speaker ka NFC u IR blaster ka radio te ki claim ai temen tapat inya poy ha ka main mo ka dor jangka na ka pun ka sedang nadu ka khat khandai hajar saus pa khandai kata ya ka to ka base variant jangka ka prajibi ka RAM bat sispa arpo prajibi ka storage ka ba arpat ka poy arpo we hajar saus pa khandai kata ya ka to ka prajibi ka RAM bat arspa sanpun RGB ka storage ka balaipat ka poy arpo la hajar saus pa khandai kata ya kata top variant jangka ka khat RGB ka RAM bat arspa sanpunru GB ka storage bat ya kana ka phone kindi nangkong ka haka arpu khandai tarik jong una ubnai Julai bat lada thiet ya kana ka phone haka sngi bagi di nangkong ka kata haka arpu khandai tarik jong una ubnai Julai kin ai ya kata ka bang offer ro bat langba kata ka bang offer kana ka phone kan duna hadu ar hajar na katoka dor tra jangka bat ya kana ka phone kin ditang na ka Amazon kumbang ala dep yathu menemo ya ki phone jong kana ka IQ kin ditang na ka Amazon kumta ka neru kin ditang na ka Amazon omde na ka Flipkart taka opinion jonga ya kana ka phone balada pithit ya kana ka phone langba ki offer pinja tang kumba khat ngia hajar sauspa khandai pundai mo ya ka to ka base variant jongka taka dang biang kana ka phone kampat da RAM namar kita ki features jongka ru ki dang biang ka haot ki don kita ki jing duna jongka kum ha ka to ka ultra wide camera jongka ki claim ai mo nang ta ka to ka jai RAM bat ka jai storage ki penduna highlight na kita ta ki dang biang mo kita ki features jongka namar ngi i ba kana ka phone ka kham focus ha ka liang ka performance kamut lada philek ka game ru kana ka phone ka biang nang ta ka display jongka le ka kham best mo ka to ka display jongka ka best ba bat kala long ru ka waterproof mo kana ka phone kala aida kata ka IP68 bat ka 69 nang ta hagi speaker ru kamdon jingduna kala aida kita ki dual stereo speaker namar ngi i bah ka to ka Vivo T4 ka dor jong karu ka long similar bat kane Henry hakato ki claim aida kita ki dual stereo speaker mo ki atang dau single speaker kat bah kane ka dor kadang long similar bat ka to ka Vivo T4 Henry hakane kala don ya kata ka dual stereo speaker tengah tharai lang ba kana video jenga phila singa thu ya kita ki features jong kana ka phone bat phila ru ban decide mo ka biang em ban thit ya kana ka phone telada pinang kwa ban yo i kum kini ki judge video singa bah like bat subscribe ya kana ka channel tengini sempat hakawe pat ka video jenga ku bless you bon